Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Arngut ki kertong ki banyak kon hak election sa kayeng dorba thau an. Kaban salong hakar penyutrik rumpang arajar pulai. Kila tap kerteng hakmat ki returning officer hak sautrik rumpang arajar pulai. Kini ki arngut ki kertong kilong uba medal sing lingdo uban aireng na mau kerawat konstituensi na ka parti HSPDP bat uba Overland Imyong na Ranikor konstituensi uban yakon na ka parti VPP. Belabi hamalan te don hi kajing kermen namar ngi bagi pajba kini kisngi kila smutu ya kai ka ba kini ki gui ki parti kila ui kajing sosial kamtam ha kini kisan snem kila dep te nakaliang ka jongi kum ka Voice of the People Party nilai syo pajba nilai petang aga sur ka jong pajba bat ni don kajing kermen ni koi sya ka thong nga jet ya kini ka parti VPP namar nga ui bagani ka parti kadang don ya kanong rim bat ayui bagang don ya kalawai ya kapateng pada ka chat benriu ka jongi kakam ka ba kamat ai ka jonga ada upai ba pun poi yang ngas thong kalong bagan tri sitong kon wanra ya ka jingkela bo ka po ka dong ka thaj rani kor konsensi hi bor kowe ko mangalai sok pai ba ngalai ta ka sur jong pai ba wat ada upai ba ai ka jingjob ko bun burom yang ngak dili kenti ko mata ka thong ka ba kamat ka bagan tri sitong bat bagan wanra ya ka jingkela bo ka rani kor pada ki development Kebun ko nga su kemen bangila iyo ban pendap ikani ka ban fine mission matal sngi tiba dingis kam roba kanila si kandi ka sin kebun ko ban dingis kam ba kidang don sketu kani ban sang iyo ban pendap dingis kam ba kini ki artli kini ki form bang iyo ban submit mentah dingis kam nga try kala biang ti na kaliang junga nga su ban penpau ba kajing penpau ka jing sukmen bangila iyo ban pendap ikani ki benta bani ban fai kini nomination tinggal sopan ai kubli kerpang kamtam nam tak kini kirang ba kini ya don lang bat ngah kini kupur ba nolep badi presiden jo kini ka parti HSPDP kumjur badang bati badi election agent jongi don lang ni bat kumjur general secretary jo kini ka parti HSPDP don lang ngi kini pur bat kamtam ngasu man ai kubli nam tai babu harian badi ex MDC jo kini ka mokrwat constituency tinggal sutanat kini ka pur bangni bani don lang kumni kamtam bani bat pensai sikatu ni ya tekijing temu ki jonga habidi bakani ka election tinga suka ban ong kumni ba nakaliang jonga hi nadu nungkong la don sha tekijing temu ban chakri nam ta pai ba bat nglai i hakani ka dong ka thangi jongi baki bun ki kita kijing ki bedang kijing duna ki bedang bun ba te le se na le se la dang yo ban pai ta ka thong ni ban pun long ni ta kijing duna bat ka banungkong kalong na ka liang jonga kalong ka first priority kalong ba ka banungkong kalong ka education kalau kita don kam bahan namta jongi namta ki paiba jong kene kadong ka thain mar ngitip ba ka wei ka thluyung ki don kam hi ya ki education bar ka baar kolong ba na kaling jong ngabu kamat kolong ba kam namta ka rep kriang ngeli ka rep kriang ha kene kadong ka thain kolong ba kala hiar hadu kata bar ka balai ru kolong ba namta kanika rep kriang o kenika yo ka kot ngi bakala hiar hadu kata bat kumjuru ika yo kam yo jam joki khon samla ro ngi kala don preng ki jingdu jung kermen ten rail dang apoi ta thong le sing yo ban perkhat lang ban yo mer jumut lang hang te po assembly kumno ngi tai na kumno ban penwan dor ya kini ki jing don kam jong kini ki paiba jong kini ka dong ka thain jong kini ka mokrat constituency khamtam te ingis kam lumba ki jing Taristom belum jing kesan kita ba ngis kamba inpoi ta kathong bat hakum ta por le singin yo ban putulong ita jing thumu baro ngi isha gani ka dong ka thanjungi ka dong long ka dong ka thang ka bang sa din hadu kata bat ki bun le si dapit phai hagi bun ki benta dapit phai ka lenti singkin dang long sha ka gani ka dong ka thang ka bang sa din hadu kata bat la ka dagi poi ta kathong ti le singin yo ban ya perkhat kumno bangin la ban mara ita ka ngatrai nganum artatin balong mentah tingin mar tatin mar baling ngom ta mar mentah ngiyo ban trilang hadu lai hadu sautu di group kawai kalong bangin lak benlan ni ngiyo ban trilang ba group jong ba bu harian ba mensuai don haka PDF
kabar kalau ngiyok be trilang bat kani ka grup jong ka UDP mas ku ban pensai kum ni pi habedi ku UDP mo mana kalian jungi nadu nengkong nadu nengkong khamtam na kalian junga nadu bangla penyesno bat kani ka UDP ngla erung kani parti UDP bat hadin ketu kani ngla suthu ban kalian ka parti kala phai khmat do ega habedi ku tiket subarnik tena kalian jungi rungi la ya mi no ka parti UDP bat kani suka ban pensai kum ni ba hakapor bangila ya mi na ka UDP barok kinokit kam jong ka UDP khamtam ki try jong ka UDP hangni udon jeras kitri juga UDP dia baru khaj kila imi lang ngatrai stang katuk ni ki UDP ke badang sa ka parti tinggi don ke jengkermen ngali yo bantri ya tri lang robat ke UDP bat ke balai khamtam ngiyo ban tri lang ngiyo ban ya don bagani ke parti HSPDP bau presiden jongi joka parti HSPDP don la bagi bentah ting long lai teliki grup ngali yo bantri lang bat khamtam na kaliang jonga habai dia begini kam sai hima semang la tri stom ham tala ke sausnem tam tingarung la tri stom lang mentai bebuah rian don lang bagi UDP ru jelas tri lang bagi noleh presiden juga HSP dong ni ngarung aktris tomha tinggal dan sautu lagi grup tinggi ngai skamba ngidon ka jingkerman ke bas kamba bat ngai bagi paiba mentaro ki ai ka jingkesan ke ba pura nam ta kani parti namar ngitip ki tip sai bagi paiba khamtam ba ki ba ka ditang kani ke parti sya ka badang don da ka jingkerman nam ta kani ka ri ka jai berdu ka jungi